Kawali View Homestay kabadon hagisnong Ïalong West Jante Hills District kadai ka homestay ya kaba phila ban pinjak that yalade takaba pishim ya karai ban wansa hakane ka jaka na ka balcony jong kani ka homestay phila ban yo I ya ka jing itanat jong ka Ïalong Park hakaba kilong yeng long sembro ki ju sngotanat baha ban wanlam lane yalam ki khon ki jong ki shakane ka jaka Kawali View Homestay kadon Hajan ka Ïalong Park mentru river madan linking camping site nakabanta ki bakwa bansa marway pat ki parlok ne kiba shilok shijoro phila banwansa hakni ka homestay kador kalong ka batat baha tang ha kador kumba khatsan spa kabakentup ya ka jingba min step ya ka extra bed pat kin charge biang sa sun spa tengka ya ka washroom lane toilet kala don lupa haman la ki kamra lingba ka ni ka homestay phila ro ban yo ya ki ten ban shimwai kata ya ka ten ka bakham he ka shongdor tang kumba khatsan spa bat ya ka ten ka barit pat kasong dor tang praspa tengkang bantip company phila ban phone hau new number pranyo driu way sun lai pran driu lani hau number khandai line driu new not iway ar sao